Jenesis ka lynnong kaba 7. To khie leit ma me bad ka ïing jong me baroh shapoh kata ka ïing lieng. Naba ïa me nga la ïohi uba hok ha khmat jong nga ha kane ka pateng bynriew. Na u kynja mrad bakhuid baroh men shim bad me hynñiew hynñiew jur, ïa u shynrang bad la ka kynthei. Bad ïa ki kynja mrad ki bym khuid shi jur shi jur, ïa u shynrang bad la ka kynthei. Bad ïa ki kynja sim bneng ruh, hynñiew hynñiew jur, shynrang bad kynthei, ïa ka ban ri pynim ïa u symbai halor ka khmat ka khyndew baroh. Naba sa hynñiew sngi ngan pynhap ïa u slap halor ka khyndew 40 sngi bad 40 miet. Bad ngan pynduh noh na khmat ka khyndew ïa kiei kiei ki kynja ba im baroh katba nga la thaw. Te u Noah u la leh baroh katkumba U Trai u la hukum ïa u. Te u Noah u la long 600 snem ka rta mynba kata ka jingshlei ki um ka la jia long halor ka khyndew. Bad u Noah u la leit bsut shapoh, bad ki khun shynrang jong u, bad ka tnga jong u, bad ki tnga ki khun shynrang jong u, lem bad u shapoh kata ka ïing lieng, namar kita ki um jong ka jingshlei. Na ki mrad kiba khuid, bad na ki mrad ki bym khuid, bad na ki kynja sim, bad na kiei kiei ki kynja ba par baroh ha la ka khyndew, ki la ïaleit bsut shi jur shi jur ha u Noah shapoh kata ka ïing lieng, shynrang bad kynthei, kumba U Blei u la lah hukum ïa u Noah. Ka la jia ruh ba hadien hynñiew sngi kita ki um ka jingshlei ki la long halor ka khyndew. Hamar kaba 600 snem ka rta jong u Noah, ha u bnai uba ar, ha kaba 17 sngi jong uta u bnai, ha kata ka sngi hi kein la pynbthei noh ïa ki um mihpohliew baroh ka jingjylliew bah, bad ïa ki jingkhang ki bneng la plie noh wang. Bad u lap bah u la don halor ka khyndew 40 sngi bad 40 miet. Ha kata ka sngi hi kein ki la leit bsut u Noah, bad u Shem, bad u Ham, bad u Japhet, ki khun shynrang u Noah, bad ka tnga jong u Noah, bad ki tnga jong ki khun shynrang jong u, laingut lem bad ki shapoh kata ka ïing lieng. Ma ki bad ki kynja mrad khlaw baroh ha la ka jait ka jait, bad ki kynja jingri baroh ha la ka jait ka jait, bad u kynja ba par baroh ba par halor ka khyndew ha la ka jait ka jait, bad ki kynja ba her baroh ha la ka jait ka jait, u sim baroh na ka jait baroh. Bad ki la leit bsut sha u Noah hapoh kata ka ïing lieng, shi jur shi jur na ka doh baroh, ha kaba la don ka jingpyrsad ka jingim. Bad kito kiba la ïaleit bsut ki la ïaleit shynrang bad kynthei na ka doh baroh, kumba U Blei u la lah hukum ïa u. Bad U Trai u la khang ïa u shapoh. Te kata ka jingshlei ka la don 40 sngi halor ka khyndew. Bad kita ki um ki la ïanang bun, bad ki la kit ïa kata ka ïing lieng, te la kyntiew ruh ïa ka shalor ka khyndew. Bad kita ki um ki la ïanang ïoh bor, bad ki la ïanang bun shikatdei halor ka khyndew. Te kata ka ïing lieng ka la per ha sla ki um. Bad kita ki um ki la ïanang kham jur shikatdei eh halor ka khyndew, te la tap lup ïa ki lum jrong baroh kiba la long hapoh ka bneng baroh. Khatsan pruh ki la ïanang kiew kita ki um sha jrong, te ïa ki lum la tap lup. Te ka doh baroh ba la khih ha ka khyndew ki la ïap noh, ki sim bad ki jingri bad ki mrad khlaw bad kiei kiei ki kynja ba par baroh kat kiba par halor ka khyndew, bad u briew baroh de. Baroh kein kiba la don ka jingpyrsad ka mynsiem ka jingim ha ki thliew khmut jong ki, na kita baroh kiba la don ha ka ryngkew ki la ïap noh. Kumta la pynduh noh ïa kiei kiei baroh ki kynja kiba im halor ka khmat ka khyndew, naduh u briew haduh ki jingri, bad ïa kiei kiei ki kynja ba par, bad ïa ki sim ki bneng. Kumta kein la pynduh noh ïa ki na khmat ka khyndew. Bad la sah im sa tang u Noah bad kita kiba la don lem bad u ha kata ka ïing lieng. Bad kita ki um ki la ïanang kham jur halor ka khyndew 150 sngi.